Ka sorkar Meghalaya ka la pynjari da ka curfew miet katkum ka kyndon 163 BNSS ha ki jaka khappud ka jylla bad ka Bangladesh ban teh lakam ïa ka jingrung jingmih ki briew, kynthup ki riewkieng atiar bad ki nongkhaïi tuh. Kane ka jingpynjari ka la jia ruh hapdeng ka jingkhan jong ka thma hapdeng ka India bad Pakistan, hadien ba ka India ka la ther namding ïa ki ktem jong ki lehnoh Lashkar-e-Taiba bad Jaish-e-Mohammed ha Pakistan bad Pakistan occupied Kashmir, ban kput ïa ka jingthombor ha Pahalgam kaba la shim ïa ka mynsiem ki 26 ngut ki nongshongkai pyrthei. Katkum ka hukum ba la pynmih da ki Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills, kane ka curfew miet kan treikam mardor naduh ka por 8 baje mynmiet haduh 6 baje mynstep ha ki jaka ba haduh 200 meter na u zero line. Ha Khasi Hills, kane ka curfew kan treikam naduh ka por 8 baje mynmiet haduh 6 baje mynstep ha ki jaka ba hapoh ka 1 kilometer radius na u zero line.